To shad kmen ha U Trai phi ko riewhok. To ïaroh ïa u phi kiba kohnguh ïa u. To ïaroh ïa U Trai da ka duitara. To kynud ïa u da ka jingtem shiphew ksai. To rwai ha u ka jingrwai kaba thymmai. To tem sngewtynnat kat lah kat ïai. Naba ka ktien U Trai ka long kaba shisha. Ki kam jong U Trai kiba lah ban shaniah. U Trai u ïeit ïa ka hok bad ka jingleh hok. Ka pyrthei baroh ka dap da ka jingïeit jong U Trai. Da ka ktien U Blei ïa ki bneng la thaw, ïa ki khlur baroh da ka jingpyrsad shyntur jong u. U la lum lang ïa ki um ka duriaw ha kawei ka jaka, ïa ki umbah u kynshew ïa ha ki khrum ka liewlong. To ka khyndew baroh kan sheptieng ïa U Trai. To kiba shong ha ka pyrthei kin sngewtriem ïa u. Naba u la kren bad ka la urlong, u la hukum bad ka la ïeng irat. U Trai u la pynpulom ïa ki buit ki jentil. U la pynduh ei ïa ki jingthmu ki jaitbynriew. Tang ka jingthmu U Trai ka neh junom. Ka jingpyrkhat ka dohnud jong u pateng la pateng. Suk ka jaitbynriew kaba U Blei u long U Trai jong ka. U paidbynriew ba u la jied kum ka nongkynti jong u. U Trai u khmih na bneng, u ïohi ïa u khun bynriew baroh. Na ka khet ba u shong, u peit ïa baroh kiba shong ha ka pyrthei. Ma u uba thaw dur ïa ki dohnud jong ki, u peit thuh ïa ki jingleh jong ki baroh. U syiem um lait im da ka jingbun pyrton, u riewthma um lait im namar u khlaiñ shibun. Lehnohei ki jingkyrmen ban jop da u kulai thma, um pyllait da ka bor bah jong u. U Trai u sumar ïa kito kiba sheptieng ïa u, kito kiba shaniah ha ka jingïeit jong u. U pyllait ïa ki na ka jingïap, u ri pynim ïa ki na ka nemsniew. Ka mynsiem jong ngi ka ap kyrmen ïa U Trai. U long ka jingïarap bad ka stieh jong ngi, da shisha ka dohnud jong ngi ka sngewkmen ha u. Ngi shaniah ha ka kyrteng bakhuid jong u. To ka jingïeit jong me, A Trai, kan kdup ïa ngi kiba shaniah lut ha me.